Hagan no price ngi kat kandai tarik unai wing arja option. Ladon bapa ikway galing jong way no penengam Instagram ubla tap ikway ga video kebapan iu kena ubadang rit snam ubusap pendi biar hiki Kynthei. Tap ne upload ikte video haka pratarik unai wing arja option. Kat kum kete video keba om tepat menu bad hai laring yaka lai i bagi don ki Kynthei om dunai ga laingot ki bakran dak tien penar no lo le song shet kat bau toy Heprit par la pensyong hapdeng. Lai sngo bagi te Kynthei rengkat kerkhie ki pha di biar ute kena but ong balara udi an I chips you. Haki comment section juga ni link bala tap ikti ke video ba arpo second lai I jing Pynrem ba jing tho ba lai phu chai ikti Kynthei kumchu yu nong penengkam Instagram. Kani ka link la poi shiki bor ka Meghalaya State Commission for Women ki bala pentep shika State Commission for Protection of Child Rights ki ban sa pengat kendon an ya kita ki barang kti. Dah dulu sampai dah you dah perang dah. Soal me. Sim soal me. Hai ni soal ebam me. Ha ebam. Sim soal me ebam. Ira pinang bejo please. Is it there doi? Adik mudbang tu. Itu ru kat sini. Ya macam mati ebam me. Ha ilas me ebam me. Yo. Haba thin page bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye comment. Namar kata haba thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.